Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 16. Kynra, rai hi ma phi. Hato phi dang kwah ne em ban ïarap ïa ka paralok jong phi? Wat ka jingbam ruh ka long kaba ym bang satia. Nga khuslai shaphang ka company bad ka jinglong jingman jong ka. U Daryl ha kata ka por u la kyrngah. Hooid, ha ka jingshisha u don pat da kiwei ki jingthmu haba u ong ïa kane. Namar ba u long uba pawnam, u sngew ba kata ka 600,000 dollar ka long kaba rit eh. U kwah ban shim ïa kane ka lad ban pynkiew ïa ka dor, namar ba ka Sweety kan ym nud da lei lei ruh. Kane ka mut ba ka donkam jingïarap shisha. Bad ruh un ong ïa ka ban ai sa 800,000 dollar. Lada kam treh ban ai, ka mut un phet noh hi hangta hangta. Sweety, phi la pynsngewsih ïa u kurim jong nga, ka Kynra Wendell ka la ong namar ba ka shrai ïa ka Sweety. Haba ka ïohi ba ka Sweety ka khlem pynmih wat tang shi kyntien ruh, ka la sngewbha haduh katta katta. Sngewbha ban map, ka Sweety ruh ka la ong, namar ba kam don lad da kumwei pat. Haba ka wan, ka la pynkhreh lypa, bad ruh ka biang beit. Lada shah kren beiñ makna ha ka Kynra, tang ba la biang shuwa ka company jong ka. Tang ba ha ka por ba ka wan, ka Sweety ka sngew kumba ka la pynrit eh ïa lade. Bad kane ka long kaba bakla. Ka la kwah ban phet noh hi, tang ba lada ka phet ruh kan don jingmyntoi aïu? Ka hap ban ïashah beit hi ïa kane. Sweety, nga la dep ban kyrpad ïa u kurim jong nga ban wan khnang shane na ka bynta ka kam jong phi. Hynrei ma phi pat, phi la pynsngewsih ïa u haduh katta katta. Hato ym dei ba phin leh ei ei? Ka Kynra ka la ong. Phi kwah ba ngan leh aïu? Haba ka Sweety ka ïohsngew ïa kane, ka sngewthuh ïa ka jingmut jong ka Kynra. Ka mut ba ka hap ban siew biang ïa ka pisa bad ban pynkiew biang ïa ka dor. Phi dei ban ai biang sa 200,000 dollar. Lada phim leh kumta, ngan ong ïa u kurim jong nga ban phet noh hi mynta mynta. Tang ki briew kiba paw kum u kurim jong nga uba lah ban pynkiew ïa ka company. Khlem ka jingïarap jong u, ka company jong phi kan sa kut beit, ka Kynra ka la ong. Hato phi pyrkhat ba phin ai pisa tang khyndiat? Kata te ka bym lah long. Ka Sweety ka shu sngap ha kata ka por. Ki khmat jong ka ki peit ïa ka Kynra. 200,000 dollar. Lada ka sei kata ka pisa, tang ba ka don pat ïa kiwei ki plan ban pyndonkam ïa kata ka pisa. Kam kwah ban shu ai ïa ki kumto. Ka Kynra ka la dap da ka jingdom, ka la ong ïa u kurim jong ka ba ïeit, ïa ngin ïaleit noh. Kane ka briew kam lah ban siew ïa ngi 800,000 dollar. Balei ngin shu pyrkhat lane ngin pyrwa ïa ka company jong ka? Ngim donkam ïa kane ka pisa kaba tang khyndiat, ka la ong. U kurim jong ka ha kata ka por u la ong, to klet noh shuwa. Ngin ïa bam jingbam shuwa. Hadien kata ngin sa leit ban peit ïa ka company bad ngin kren ruh shaphang ki kam ki jam. Ka Kynra ha kata ka por ka la ong da ka jingleh mynleh ba ïeit, phi long shisha uba sbun, tang ba ngin ïarap ïa ka ha kane ka por. Phi long kaba don bok Sweety namar u kurim jong nga u kwah ban ïarap ïa phi. Ka Sweety ruh ka la shu leh ban kohnguh. Hooid, u Daryl u la ong. To, ngan order jingbam noh shuwa mynta. Hadien ba ngi la dep ban bam, ngin leit sha ka company jong phi ba ngin ïa peit. Waiter, kane, kane bad kane. Ka Kynra ka la order katto katne ki jingbam, tang ba ki long kiba rem dor bha. Ka poi dor kumba 7 lane 8,000 dollar baroh khoit. U waiter ha kata ka por u la shim ïa kata ka order bad u la leit. U Jack um tip lane bna ïa ka jingïakren jong kita lai ngut namar ba u shong kham sha jngai. Hynrei u ïohi ïa ka dur khmat jong ka Sweety kaba i dap da ka jingkhuslai bad da ka jingbun jingmut. Ka mynsiem jong u ka pang haba u pyrkhat ïa kane. U la sei pynkloi ïa ka phone jong u ban call ïa ka Betty. Haba ka Betty ka la kren, u Jack u shu ong ba u don ha kata ka hotel. Hadien kata u la buh noh ïa ka phone. Tang hapdeng 2 minit ka Betty ka la hiar lyngba ka lift. Haba ka ïohi ïa ka miej ba shong u Jack ka khlem don jingbam ei ei, ka la pynkloi ban ong, Master, u nongkhwai dohkha u la wanrah ïa ka croaker ha kane ka restaurant jong ngi mynne mynstep. Ngan phah shet ïa ka jingbam na ka bynta jong phi mynta. Em phi, ym donkam ban leh kumta, u Jack u la kyrngah, namar ba ka dei ka jingbam kaba rem. Ka bha ban die ïa kata ka jingbam khnang ban ïoh pisa. Ïarap ïa nga ban wad ba utai u briew u mut ban leh aïu. U Jack u la kdew ïa u Daryl na jngai, ka Betty ka la peit bad ka la kohnguh. Master, sngewbha ban ap shiphang. Kumta ka la sei ka mobile phone jong ka, ka la shon dur ïa u Daryl bad ka la send sha u paralok jong ka. Tang shiphang, tang hapoh 1 minit ka Betty ka la ïoh ïa ka information lane ïa ka jingtip shaphang jong u Daryl. Master, utai u briew u dei u Daryl, uba don kumba 40 snem ei ei ka rta. U dei u trai jong ka training company. bad kawei na ki company kaba paw bha kaba ai jinghikai ïa ki briew. Ka jingdon jingem ka jong u ka long kumba 50 million haduh 60 million. Bad ka kurim jong u ka dei ka Kendra Wendell. Ka Kendra ka dei ka para klas jong ka Sweety, ka Betty ka la ong. Hooid to, u Jack u kohnguh artat. U don ka jingtip kaba malu mala balei ka Sweety ka khot ïa kine arngut ban wan bam sha kata ka hotel. Ka Sweety bad kita arngut ki la dep ban bam jingbam. Ka Sweety ka la pynkhreh ban siew ïa ka bill. Bad kita baroh lai ngut ki la ïaid sha jan jong ka jingkhang. Tangba ki khlem ïohi ïa u Jack. U Jack u la ong, Betty, sngewbha ban pyllait ïa ka bill jong ka Sweety. Hooid to, master, ap shiphang. Ka Betty ka la sei ïa kata ka walkie-talkie lane ka wireless ban ïathuh sha front desk. Master, hato phim kwah ban bam ei ei? Ka Betty ka la ong biang ïa u Jack. U Jack u la pyrkhat shiphang. Ka Sweety mynta ka mut ban leit sha company jong ka. Lada ka long kumta u kwah ban bam da u fried rice. To order ïa nga da u fried rice. Kaei? Master, hato phi kwah ban bam da u fried rice? Ka Betty ka la dap da ka jinglyngngoh. Hato um tip ba ka kmie jong u ka dei kaba riewspah? Kan ym don jingeh ei ei lada ka bam ka poi dor da ki phew hajar ha ka shi sngi ruh. To ka biang kata, ai beit da kaba simple. To, master, sngewbha ban ap shiphang. Ka Betty ka la pynkloi ban leit shata sha counter ban ai ka order. Haba ka Sweety bad kita arngut ki la poi sha front desk, ka Kendra ka la ïohi ïa u waiter uba rah ïa kata ka cooker kaba heh bha ïa u guest. Ka la ong hapoh mynsiem, ka Sweety ka long shisha kaba tlot. Kumno kiwei ki ïoh ban order lypa? Ka poi dor katno, ka Sweety ka la sei ïa ka purse jong ka bad ka la pynkhreh ban siew lyngba ka credit card. Ka Kendra ka la rkhie beiñ shuh shuh hapoh mynsiem ïa ka Sweety. Hato ka pyndonkam da ka credit card? Hato ka jingduk jong ka ka pynlong ïa ka ba kan siew da ka card? Hato ka ïoh pisa 600,000 dollar na ka card hi? Ka dei shisha kaba duk. Ka Kendra ka la peit ibeiñ ïa ka Sweety ha kata ka por. Miss, la don ba pyntip ïa ngi ba phim donkam ban pynlut pisa ei ei ruh lada phi wan hangne ha kano kano ka por. Kata ka receptionist ka la ong da ka jingphuh samrkhie. Ka Sweety ka la dap da ka jingkyndit. Namar ba kata ka jingbam ka la poi palat 8,000 lane 9,000 dollar. Mano shisha ba pyllait free kumne? U boss hangne? Tangba kam ithuh ïa u boss. Hato lah ban dei ka la peit shane shatai? Hato ka dei ka hotel jong u baller? Tangba kam lah ban long namar ba ka dei ka five star hotel. Ka Kendra ka la dap da ka jinglyngngoh namar ba ïoh free. Em phi, ym donkam, ka Sweety ka la kyrngah. Bad ka la mut beit ban siew da ka card. Lada u boss um dei u baller, kan don jingmut aïu namar ba kam ithuh ïa u boss lane ïa uta uba pyllait ïa kata ka bill. Ka Sweety kam kwah ban pdiang khlem ka jingtip ïa kata ka jingleh bha jong kiwei. Kata ka receptionist kam lah ban leh ei ei bad ka la ong, sngewbha seh, wat nym pynjynjar lane pynbun kam ïa nga. To wat nym pynlut por than tang ïa ka bill ruh pynkloi, ka Kendra ka la ong namar ba kam lah shuh ban ap. Ka Sweety ka la buh noh ïa ka card jong ka bad ka la sei ïa ka pisa jong ka baroh na ka pla jong ka. Khublei shibun. Hadien ka Sweety ka la dep ong ïa kata, ka la ong ïa ka Kendra ba ki lah ban leit noh mynta. Baroh lai ngut ki la leit noh. Ka receptionist kam lah ban leh ei ei, kumta ka la pyntip sha ka Betty lyngba ka walkie-talkie. Ka Betty ka la ïathuh ïa u Jack. U Jack u shu sngap bad u shu phuh samrkhie khyndiat. Namar ba kam kwah ban pdiang ïa kata, to klet noh. Haba la mih na kata ka hotel, ka Kendra ka bud nadien jong ka Sweety bad ka sngew diaw hapoh mynsiem jong ka. Namar ba ka Sweety ka ïoh ban bam free ha kata ka hotel. Tip ka ïoh ithuh bad no. Kam sngewbha shaphang kane. Ka kali jong phi ka don shaei? Ka don hangtei ha khmat. Ka Sweety ka la ïathuh bad ka la ïalam artat na khmat ban ïaid lynti. Namar ba ka kali jong ka Sweety ka long kaba tad. Haba ka Sweety ka la mut ban rung ha ka kali jong ka, ka Kendra Wendell ka la phuh samrkhie bad ka la ong, nga nang mut ba katu ka kali BMW 7 Series kaba ïeng hajan ka kali jong phi ka dei ka jong phi. Em, kam dei kumta, ka Sweety ka la kyrngah. Dang mynta ka Sweety ruh ka la ïohi ïa kata ka kali kaba pynïeng ha syndah ka kali jong ka. Ka sngew kumba ka la ju ïohi teng ïa kata ka kali. Kane ka kali ka dei ka top model bad ka poi dor palat 2 million ei ei. Ki briew kiba malu mala lane ki riew paidbah kim lah ban kot bor. Ba ïeit, to ngin ïa thied noh kum kane ka kali ha kawei ka por, ka Kendra ka la ong. Hooid to, u Darrell ruh u la kohnguh namar ba u dang ñiah ïa ka kali ha ka 5 Series bad u kwah ban thied noh da kawei. Kumta u la peit ïa kata ka kali bad u itynnad, bad kane ka la pynlong ïa u ba un kwah ban thied kum kata. Sweety, balei phim ong ïa u samla jong phi ba un pynthied kum kane ka kali ïa phi? Ka Kendra ka la thnum artat. Kumta baroh arngut ki la ïarung ha kata ka kali. Ka Kendra kam kmen namar ba kam sngewsuk ban shong da kata ka kali, namar ba ka jaka ka long kaba khapngiah. Ka Sweety kam kren ei ei bad ka la start ïa ka engine jong kata ka kali. Ka Kendra ka la thnum hapoh mynsiem jong ka. Ka Kendra ka leh kum ka briew kaba bha mynsiem eh. Sweety, leh husiar, wat nym pyn-scratch ïa katu ka kali BMW 7 Series kaba ïeng hajan jong phi. Phin hap ban siew da ki phew hajar lada phi pyn-scratch tang khyndiat ruh. Ka Sweety ka la ñiah ïa ka kali. Haba ka Kendra ka ïohi ba ka Sweety ka long kaba tbit ban ñiah kali, ka la ong hapoh mynsiem bad ka la pyrkhat ba ka long kaba don bok shisha ba ka khlem pyntyngkhuh ïa katu ka kali BMW 7 Series. Lada ka pyntyngkhuh ngam tip ba ka pisa kaba ka kamai ha ki bnai ba la dep kan dap ne em na ka bynta ka bai lut ksan. Haba la dep ban bam fried rice, u Jack u la mut ban leit noh. Tangba haba u pyrkhat shaphang ka jingkhuslai jong ka Sweety, u la phai bad ong ïa ka Betty. Betty, hato phi pyrkhat ba ka long kaba eh ban khang ïa ka company jong u Darrell? Em, nga shu donkam tang ban phone bad u hap ban khang noh ïa ka company jong u. U don shibun ki dak sniew, kumta kam long kaba eh ban leh ïa ka kam ha kaba ïadei bad u Darrell, ka Betty ka la ong. U Jack u la phuh samrkhie bad u la ong, ka biang kata. Lada u Darrell u pynjynjar ïa ka Sweety, ka mut u hap ban mad ïa kata ka jingduh nong jong ka company jong u. To, ngan leit noh shuwa Betty, u Jack u la ong. Hooid to master, sumar bha. Ka Betty ka ïohi ïa kata ka pliang ha kata ka miej ba ka la khuid bha, namar ba u Jack um pynsep ei ïa ka jingbam tang khyndiat ruh. Ka la phuh samrkhie, kumta ka la khot ïa u waiter ban pynkhuid ïa kata ka miej. U Jack u la leit noh. Haba u la poi ha ka jaka parking, u la rung hapoh kali bad u la leit sha plaza. Sweety, hato ka company jong phi ka don shane? Ka Kendra Wendell ka la thnum hapoh mynsiem jong ka. Ka ong, kane ka plaza ka long kabym itynnad bad ruh kam don ïa kiwei kiwei pat ki brand ha kane ka plaza. Kam sngewphylla ba ka company jong ka Sweety ka duh nong bha. Ka company hangne te kan kut beit lada ki plie ha kane ka jaka. Hooid, ka Sweety ka la kohnguh. Kane ka plaza kam long kaba standard lane u boss jong ka um dei imat uba riewspah. Ka long kham sha kyndong. Bad ruh kam don lawei ka company jong phi ha kum kane ka plaza, ka Kendra ka la ong. Ka Kendra ka la pyrkhat ba ka Sweety ka long shisha kaba duk. Lada ka kwah ban sdang ïa ka company ka jong ka, kam dei ban sdang ha kum kane ka jaka. Kane ka jaka ka long shisha kabym ler hei hei ruh. Hooid, kane ka jaka ka la long kham sha kyndong. Ngim sngewphylla ba ka company jong phi kam lah ban kiew. U Darrell u la kohnguh ban mynjur ïa ka jingong jong ka Kendra. Kane ka plaza ka dei shisha kabym ler kam kaba nga la poi. U boss u long shisha uba bieit, kumno u design ïa kane ka plaza kumne. Ka long shisha kaba thamula lada u lah ban wanrah ïa ka jingseisoh lane jingïohnong na kane ka plaza. Ha ka jingpyrkhat jong nga te kane ka dei kaba bha, ka Sweety ka la ong bad ka la press ïa u button jong kata ka lift. Em phi, nga te ngan ym buh ïa ka company ha kum kane ka jait jaka, ka Kendra ka la thnum. Kita ki briew baroh lai ngut ki la pyndonkam da ka lift. Ka Kendra ka la bud nadien jong u Darrell ban leit sha ka company jong ka Sweety. Ka Kendra ka la ibeiñ shuh shuh ïa ka Sweety, ka ong, Sweety, hato phi don ïa ka company kaba shong dor 100,000 dollar, ym dei? Jia aïu ïa kane ka jingpynthymmai bad jingpynbha jong phi ïa kane ka dukan? Ka sofa ruh kam dei ka snieh bha, ka long kaba itat bha, bad ruh kam long kaba suk ban shong hangne. Kane ka madan ruh kam long kaba phyrnai, bad ruh ki don kine kiwei pat ki decoration ki bym itynnad hei hei ruh. Ka Sweety ka khlem bun ktien, ka la ïalam ïa ki sha office. Ka Kendra ka la peit ibeiñ shuh shuh ïa ka Sweety bad kam kwah ban rung shapoh namar ba ka office kam dei kaba itynnad. Ka Sweety ka la theh sha bad ka la mut ban kren kam bad u Darrell. Ka jingthmu jong ka Sweety ka long ban pynpaw bad pynkiew ïa ka company jong ka lyngba ka jingïarap jong u Darrell, namar ba u long u briew uba tbit bad uba pawnam ban ai jinghikai. Ka la pynpaw ïa ka jingmut jong ka ha u Darrell. Ka Kendra ka la ong, phi la ong ïa u kurim jong nga ban leh shibun kiei kiei, tangba phi siew tang 600,000 dollar. Hooid, 600,000, ka Sweety ka la ong suki suki. Kata te kaba duna eh, ba ïeit ïa ngin ïaleit noh. Wat nym pynsep ei ïa ka por jong phi. Ngam kwah ban neh slem hangne, ka Kendra ka la ong. U Darrel u la don da kawei pat ka jingmut. Bad u ong ba kane ka office ka long kaba itynnad. Ka Kendra ka la ong biang ïa u kurim jong ka, mano ban tip ba kane ka company ka long kabym leh kam. Hato phi kwah ban pynhiar kyrdan ïa lade? Ïa ngin leit noh, ka Kendra ka la ong biang. To ym lei lei. Ba ïeit, ngam kwah ban shong slem hangne, nga kwah ban mih noh. Ka Kendra ha kata ka por ka la mih bad u Darrel u la ong ïa ka Sweety, ban ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha ka long kaba eh na ka bynta ka company jong phi. Hooid nga tip, na kata ka daw nga khot ïa phi ban wan hangne. Nga la wan shane dei na ka daw ba ka Kendra ka ïadei paralok bad phi. Bad ruh nga kloi ban ïarap na ka bynta ka paralok jong ka kurim jong nga. Tangba 600,000 dollar ka long kaba duna shaba palat. Balei phim pynkiew ïa ka dor jong ka pisa? Kane ka plaza ka long shisha kabym ler. U Jack uba dang shu mih na ka lift u la ïohi ïa kane bad u la kylla dur. Ïa kaei phi peit? Kane ka plaza nga ong ba ka dei kabym ler shisha. Ki briew hangne ruh ki dei kibym ler. Ka Kendra ka peit ïa u Jack bad ka la leit noh. U Jack um pynsngew ei ei ïa ka Kendra. U kwah ban check ïa ka Sweety. U khuslai namar ba u Darrel u don marwei bad ka Sweety. U la ïaid sha ba don ka company jong ka Sweety. Kumjuh ruh ka Kendra. Haba ka Kendra ka ïohi ba u Jack u ïaid shisha sha ba don ka company jong ka Sweety ka la pyrkhat, hato u dei u nongtrei? Kane te kaba thamula shisha. Hynrei haba ka Kendra ka rung hapoh office ka ïohi ba ka ngap jong u kurim jong ka ka la saw kumba u la shah thap. Ka la dom bad ka la ong, ba ïeit, kaei kaba jia? Mano ba shoh ïa phi? U Darrel u la dap da ka jingdom bad da ka jingbitar, dang mynta u la mut ban ktah kti ïa ka Sweety. Hynrei ka Sweety ka la rah ïa ka kti jong ka bad ka la thap ïa u. U tip ba u la leh ïa ka kam kaba bakla. Kumta um nud ban pynmih jingkulmar bad u mih noh shabar. To kata jait ba phim kwah ban leh ïa ka kam kaba nga kwah. Mynta ngan pyndonkam ïa ki connection lane ïa ki link ba ki paralok jong nga ki don ban pynduh pyndam ïa ka company jong phi. Bad kane ka company jong phi shisien don yn khang noh. Em phi, ngam lei lei, u Darrel u shu kyrngah. Um nang ban ïathuh ei ei namar ba u thmu ban leh kam sniew ïa ka Sweety. Ka Kendra kaba la dap da ka jingbitar ka la pynkloi ban tur shajan. Sweety, phi shoh ïa u kurim jong nga, ym dei? Ka Sweety ka la peit ïa ka da ka jingdom. Khie phet noh. Ïa kane ka story yn bteng biang pat lashai ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh.